Kuliah Vibro session part hakan ni ka video komentar ngan pensyai sepang kan ni ka meklia polis yang session marki pun bha ki pom pada syai bha laki jong mo te habia ka bala ban pensyai ban yarap lem ba ken kenang la ban tip ha te habe de bat kitu kitab full nomor te gila kali kilon bede ba kalin mar bekim syai bha hatu lada ngimdon nomor kala biang te hoj lada phimdon nomor jong piang tu mut ba phimdon kam man lei ere kala biang tang gitu ki badon urun nomor hab check nang tu te don gitu gong ba kaling ka khambu ra te angla bu kaling ru te gila ban page na po website download itu PDF te sa check ke urun nomor da phimla ra ban check na po video te sa check we po we da amdon but ba la biang insya ya ka sngi ban download mit kan te kan poi bede sa ka ban download mit kat ha ka tu video ngala da ban batai ba ya ka admit card anyo ban download ha ka arp santrik mulai April klaim page bha kila shukali klaim don kata ka link po website ban download mit card te klaim page pin code te takadau te ka ban download mit card kan debe arp santrik seneng te habe de bat ki center te hangtur adap tho ba all district headquarter te klaim mention hato kita ki district headquarter de all the district ne de tang kitu ki baton center ne kum ka sopian kumut west khasil kane ka West Janji Hill ne po Jowai ne po Shillong ne po kita kiba po Garo Hill kita ki jaka kiba menlongnya samada bat po West Garo Hill tura te mention kisong bai all district headquarter te insentif haden laki ai la ka jong district headquarter mut ba Shillong la jong Eastern West la ka jong West Kasil la ka jong Mokrot la ka jong kum tater te la ki ai la ka jong katan le khambiang palat kinang kham yo por bha khnam duna bha kham koloi ga rokom tho exam ru te ngin phin satip bet nda pla yo ya kan mit kat mari klam pan sai bha hang turu te nda la yo ya kan mit kat phin sa tip sai mut ba ha ka arp santrik shaneng te phin satip ya ta te habe de ba kitu gi tari exam mo yong ba ki ai la ka jong ka trik te ngala ban pan sai ru bar ba kidon la ka jong tarik te kidon ba ka ju ka sngi gi yo tho atlik exam te ngaladap ong ban mar bahaka advertisement ki kabaladap ki ong ba kandan takawe exam multiple post one exam te hama menta ki penmi kum tu klem panshai kam ai kum nom no te amla are ban panshai tam ya kata tingin pinti bai anda pelayo en mitkat la pintho bai brosen ne la pintho bai tangawai ne kita la da DUB kangat lum haju sini pintho la ka jong ne pintho kawai ya kata pinti bai ka tu sini kin ai kumno nada pitho la jang mut ba la de arsen singiru phap tho hi bor arsen hi mut ba sentar phnyo haju hi la da pitho arsen mut ba adap sha amen step te pisa tho sakajan mit ru umju te habe de bat kine 20 times no te ngada batai sai ya kaneka ya ab ba jubi ngada ong ba phyo bat baro ban tho exam ka yubi phyo baro ban tho exam la de ben kre god bha ngada batai ru basdang ka ab ru phyo baro ban tho exam tang ba ngada ong ba kitu ki ba yo dunamak mentoire tamba pidon kami ban letho exam nam tak experience jung phi tamba la dap sure la 100% tikana ba phinom yo shu mar ba phimla shu ban be ya ka marks jong kine ki ba yo excellent ten re kitu ki ba hapdeng ki brang yu kinang la ban ya be kinang la bale ba te gila re ki ba halas du te yo hi ban exam tamba ka chance jung phi kalong 0 phinom la shu ban ya be ya ka marks mar ba ki shim be ya ka total mark ya baro total te phimla shu ban mar ya be ya kata ten re ban exam phi be te ka ba dat bhang ne ka ba kibun ki ba kwa ban tip bha ka dei jong ka UBSI ma mar ka to ko abang la pen video ba kipun ha ki ba pass klat la tambun plat da penron kam kata 20 times vacancy kemud ba kinbun bha ki ba do te ha ka to ko pol adon ba let me nagalyang ka SU te khimben mi nte se ai te ngamla are banong ai kane te phab ready be ban khre be exam maybe phila ban yo be baro ban tho exam ki klam ai notice tem la menang ra banong ai ro ngam mana ai ngam yo re ko notice ro bang ba okay la sha lo de baro ban tho exam ban appear te inum te ber kata ta kasni ban download admit card hi insentif na ra phio admit card ko do phio tho exam la da phim yo admit card tang ka UBSI man mar ba UBSI kla bon plan te la da phio admit card ban admit card mut ba phio tho exam la da phim yo mut ba phim yo phinom yo tho exam mut ba kipron kam kata 20 times me tek mut pa menta phiaban puli kot bej phab abe kata kapor nang don sa shibna ye phab long ready bej mla ra ngamla ra banong e mar ba khlem ai notice e tanga tai yung shan ka jonga te
dadon e biang tes shu komen ngan ilek kat bala ban pensyai ban yarap ban pensyai bade bat kinde gi ayu baro ngan pensyai lut te habede berturun nombar mah baro kibun ko ngala jaan mit kat balaj mare kamta te ban yo urun nombar jong phi phya pej nakatu ka result pet result udon urun nombar jong phi yang turu philaban pej yang tu urun nombar jong lade pet result ko ba mare ba pas mare ang thlai phya don hi haldi te urun nombar udon hang tu da phim don ru admit kat ru ude urun nombar di bendon hang tu te dakan mau ban dabu bha ke mit kat ke jong phi na de kamare ne la de ake exam kan ke ban wan exam ro phya ban bu bha de mit kat jong phi amde re ban shubu klumar yo haden pi ade por bron kam amdon shu ban download ro janjar yo shu te dakan mau ban dabu bha ri bha phimla re ban tep ha kan ko por bron kam kat ba kapat kut kataka recruitment te dadon shu comment be comment section dengan saya lek ban page kinuk gi baron kam ban era ban pensyai dengan saya lek ban pensyai abede bat ka mikla police te habe de bak exam tengah ongan sa shana ga video habe de bak MC OMR sheet margi don gimnak thamai shu gini ba 4 jutho exam no menuru kelas 9 dan kelas 10 first time gi man tho exam OMR sheet tengah sa batai te habe de bak AB bat UB ma kini artali nomor ba kapor ka kham duna te kham ki bom pat nang di first time kin jinjar ba ki berla on pendap kham tam ya ga UB ma ba ki ashikan ta sitang kamak sekali lais pak mak tegi balik ski mud ba atikana hi nom lab dep thora war ha ke biru mud ashikan taru ha kata ka ano shis pasan phoma ala phile ski plat nom la dep re bun ki polok janga ha kata last recruitment kim la dep ren marba kim poi kan mau re nang tho ski nang le ski sastang shphang la dep sasan minit la lut kapor te kim pat dep pen yong re baro te kada phyaban long ready da pule ba instruction last recruitment kan mau amdon negative marking re te mentaru phyaban na show ban tho da pule show instruction ada amdon negative marking penyong lut baro amde re ban ino question te habde UBSI bade ki ai por kota hi like anta khambuni mar bagi don ka descriptive shnakmat te ki haptho show descriptive lada hila ban tho dan kisabon sagi MCQ question te all the best pen kre bahan am ta exam ko jong phi but dadon se comment section ka link ro sabu hapo comment section nam ta official website phila ban download ang toy ka tarik exam phila ban download ang toy ka notice markidon ki ba comment box ham ai kim tam ta ter te sabu po description ang isang abu bej man kapor yang bu description ngan sabu comment section ro te ladon kicingli ba kwa ban kali phila ban comment hapo comment section takan nei kulashun